Kublai pi baro ki parlok kamtam yang ki parlok rawan rukumju ti saisin pat hagani ga video nginya page hagaba de bat kani ga wei ka kali ka ban sepen le kai la shai ga singi kata hagaba de bat kala kidro hapo marbari melim hangti hagaba hakate ka lucky draw kin IEP da kani ka local taxi ka de jong ka Shillong region kakaliru kabarang tip top nadong shedong kikot kislaru kila deban penbiang lupa kitrai nang tai shushim shukamai be kakaliru kadang ladang ipej kalong dang tip top ha condition kala don lupa ki tayar aloi nang ta bat kiwe ki jing pendriam te ladak ki nong job ki yo ya ka first prize kila ban shim ya ketiga kali lene ki nong penyai jong kate ka fishing competition bat kumjuru kate ka lucky draw kila ru ban IAP lada pim tre ya kate ka kali kin IAP da ka pisa ka bakot hadu nyolak tengka pijit himapi rai himapi ha kate ka singi kata la shai ka singi lada piyo ya ka first prize te sai sin pat nga ka pan ki palok baro ngobha ban yishim banta shirham na kamta kate ka nosip ke jonga jong pi kumbangi laju kershan kumbangi laju shimbenta shiram haman lagi game kiba la penyaj da kini ki nong penyaj hai ki game beper de gumta la shai ke singiru ngin elej bani shimbenta yo le se ka tho yanga le ni phi ngimtip ya kata kan osip mo de pej bang ni ka loi ru ka ba internet ru kata nang ta ka kali kabadang biang lut na dong shadong de subhasa le ya ka badon kam tinagam ta ka tiket ka dor jonga tiket ka rilai spa ka wi tiket but san spa atli gi tiket but en panele kai ya ka ni ka lucky draw ha ka por lai baji janmit but kumban shupan kan mau na ka bancha ka first prize pinyo ka ni kali le ne ka song pisai nyolang second prize arlak third prize shilak fourth prize shilak but hadu ubasan undang yo san pho hajar nak banta la shai ka singi ka badi ka lucky draw